Kari Israel kadon artli ki duriau ki bapau namha kapanangkong ka Dead Sea lani ka duriau bayap bat kawepat ka duriau jong ka wa Galili lani ka Galilea kani ka Dead Sea lani ka duriau bayap jingdon jong kamlu hapo jong ka kalong ka babun pa hadut laipo san person kabalong shipho sya ban ya ka ei ka baki wepat ku duriau hasla perthai ki don bat kat kani ka jingbun jong kamlu kamlong ka babit ya obru bandi tang kata don ko weru ka jingim ka balaban im hakane ka duriau bat hakane ko wa don dokha don jingthung lani kimrat deina kata ka daw ki khot ya kane ka duriau ka Dead Sea lani ka duriau bayap Henry hakane ka jo ka jaka kabadon hagi benta syathi lani ka not don sa kawepat ku duriau lani ka wa ka bagi khot ka duriau jong ka Galilea kabalong bak labak pher na kane ka duriau bayap kani ka Sea of Galilee kalong ko ka ba seiso bun ki jing thung ki im hapo jong kani ko bar kalong ka yengsa jong ki bun jaj ki dokha hatu pitip ya kani ka jing shisha ba kani ki artli ki ki don ko wei ka talong lani ka sos lani ka jaka ka ba ko kami bat ka lech sha kani ki wa bar ka ta ka wa ka dei ka wa Jordan ka dei ka tu ka ju ka wa Jordan ha ka balapan ba please yau try jongi Jesus Christ Henry ka jing kali ka long balai kawai kawa kadon sibun kita jingim kat ba kawai pat kawa don jingim kadaw kalong namar ba ko katut na wa Jordan bar katut sya ka duriau Galili bar haba katut kumne katut pat sya kawai pat kiwa kaba penlong ya ka bakan long kaba khoj bar kaba bit ya ka jing thau ba im bakin im Henry ha kawai pat kaliang kani ka duriau bayap kadon hagi banta ke ba khamsha po ban ya ka level jong ka duriau bat haba ko katut na ka wa Jordan syakani ka duriau bayap ka sakut berkene hajuk hemda tut syu laong daki start nang wat benia bahaga shisngi daki million ton ka syu kalajan hau nakani ka duriau bayap berkata ka penlong ya ka ban kelamlo bat kiwe pat kijat minerals ka ba bit bandi bat ban im nak mentajang kiwe pat kijat jing im kini ki arteli ki duriau ki yo ya ka ju ko kata ka wa Jordan bat ladangi pai sila ka jong ka jing im jongi pat kaju ka jing hikai ka bangiyo kata ka dei ka Bible kaju ka jing ij ka bangiyo na ukpa ubah hapanang jongi kaju ka jing ia ka bangiyo ka syong hangi pat ka ei ngin long kum kata ka wa Galilea ka basam ya ka jing hikai ka jing ij ya ka wepat nengin long kum ko duriau ka bayap ha ka ba ka jing nang jing start ka net tang hangi bat ka kelajan hau bat ka ei ka badang sa kalong ka jing yap bat ka ba bit bandi bat banpa ka syong ha ka jing im jong pi ka syong ha ka jing jit jong pi kum ka ei ka wa pikwa banlong la pikwa banlong kum kata ka duriau bayap nei pin long kum kata ka wa Galilea ka syong ha ka mon bat ka jing ban pe jong pi ngin second do pi ha ka be pat ki video tat hadu ka ta por blay un kor khui pi